Kaseng KSU West Giant Hills District hapo ka jinyalam jang Presiden Ulait Par Singkrem benta kasi ka arhonyo tarik uyayong kalalet ya kendu ya usembut Menteri Rangba Kajela uba Preston Tensong manpen ngoha u ya kijing e baki patba kathan West Giant Hills ki ya kendu ha kabayade ba kajing sniu palat ka surok Jowai bypass bat ka way pade kadai halor kajing sya pendik ki patba hariwar Giant ya ha kishipai BSF habaki patba ki wanyo kiteki shipai ki julet ban kini no bat ra shalaktem ki mar ki mata ki baki patba ki jutit menswa nyalelej ban ujor se DC se SDO handrai kana ki jing ujor jongi kampoi se ai te hadu ba aklip mat ka bamentang ban se ban wan ya kendo yo home minister ban bu ban dawa ya kine ki jing ki jongi kidon daga kam ko amran ki kidon ki ayu ki suyang bai ki surak tang suan ki kali ki telasi ki khandrai kali ki pendik ki kintai kena ki balik sim dawai ki balik doktor tenrei dagi kam de mentam pat don kam ran to trei yang no surak nang ba pensuk ya kali kawan jong pajba namar kat kum gajing jia menta no surak khamtam ki kalirit kim long shu ban yai nang itu ki jaka bat lengba jong kane ke jing sneu jong no surak kala pen khap ngia ru ya ka sor juai namar gi kali gi badai yai nang to kim long shu ban yai ki layat be nang kitu ki surok ki ban mi sa juai tene kaliang jongi ni kerman scam ba lengba ka jengkular jong minister bodon borom jongi ba ile ano chai naga benta ban petsuk ya upai ba te hakabaya dai ba ke jeng pendek jong BSF ngilayo ban yakren ba i minister te marmar ila hukum yo DC jong West Giant dia ba tokit lane bon khot meeting bat ban weng no mador ya kini BSF ba syong be ain siapo kayo amlarem namar kum bakalang hi kini BSF ki badan hang to ki pendik ya kalit kawan jong pai ba da kilet sayaw syahat da kilet sigi sor jawai nak lawan kila khandra ya ki mar ki mata jong ki kila kni ya ki mar ki mata jong ki kira sigi kem jong ki khen bagi dai ki mar be ai te nakaliang jongi ni penram jur ya kana ke jingle jong kini ki sipai BSF namar ke jisha kum ki sipai BSF kum ki nong yada yo put usam ki de bandon sigi jaka khaput te kabalongo balai bakidon seki yeu ki hat ki don seki snong ki thau te nakaliang jongi ni penram jur ya kana ke jingwan khanra be an jong ki sigi jaka ki bomdai hok ban khanra bat ka bok sesi galong ba ya ki pai jongi ki balai yau le hat menta sikitu ki nagi thain dau ki mok tapur ki de ban yo ya ki jing tho nau komandan jong kato jong ka BSF ki badan kato company lem kumta ki mar ki mata jong ki nagi wan na yo na hat ki syakni bat kira syaki kem jong ki te ka balngo kalong ba hakiput kisam ba kumno bade ki plailan ya ki khar Bangladesh ki bawan napa Bangladesh ban syong yeu syong hat hapo yeu daki menta hakas yeu daki dap tang degi khar Bangladesh ki bawan ban syong dukan be an ha ke yeu daki te nakliang jongi ni penram jur balai yeu do nam jongi pi pending bat yakine ki banabar pade pi ailat yaki bakin rong kin mi kat bamon te nakliang kaseng ni no mailat dalai leiru ba kine ki ai baro kin wanje au do nam jongi bat lada kane ke jinga keren jongi kam sai so lengba ke jingkular jong yu minister jongi lada kam urlam nimban se lada da kano galat keltiru banyada yu do usnom la jong na benda ka syok sai